try nama kum baila ong mentagasni in habi shong meeting bagong chief minister nama ilawat Meghalaya Asha Workers Union mentakas pauterik naitung araja arpaulai kalai kenduk biang ya ke menteri ketenat kakot kakhya kakong amperin lingdo bandawa kentiu ya ke bainong kinong trei Asha nalor ban kenthop yaki hapok ke skim MHIS ke advisor ke MAWU kakong Sani Kharjana kalai thu ba ke menteri kalau ong bakan pensngau ha u menteri rang ba ke jela banyo ya ke jing ai jingmut kumno banle ahlor kani ke jing dawa ngabat kum ka advisor jong Meghalaya Asha Workers Union ya kejing wani kenduk jong i mentagasni ya Dr. Amperin kalau ngamli ini minister jong health department ni satu ba nama hak appointment gilawan nak ni mai pada ibu appointment wingi mentagasni nomor ba ketuka memorandum tidak ni ai nak ni ida ship isi iklan pada dia maka pada dia ba di awan ra ko mentagasni non ra ko mentagasni ke bakam yang ida ship yang ra asal chief minister yang ni kejing kerja ni bagi poin satu kilong ba poin paningkong ni kedai ba ki Asha hi kilakwa bani orang ya minimum wages te syakador jong ki price ni mon ma ki Asha ki show hadian jong ka penduk ya KBS na kata-kata ki demand ki Asha ki demand no syaka minimum wages te bai dai ba ketu poin maningkong hi madam ni ong bai ba man yang keran ba presiden nama orang hab yang keran sinan ba chief minister kata ka di kejeng ai jong ni mata nasi ka points ka ba kedai ki pangipan na MHS penong full coverage ni ki Asha dikata kedai ke baila assurance kila pendiang di ID ya pendiang perok ki di banyo full coverage na MHS kum baila ai ba kata kedai penong 100% ki di banyo but ka points ka balai kedai na ka benta ki Asha hi buat ki Asha ki dan ki basaweng kam no haki rang basno teng pang kidaw ki personal issue ni kidan daw marway shimen ki yaweng no ki Asha tingim ong ba baro ki Asha sha weng no kirang basno kidan kirang basno ki basu tu bateng kidan ki Asha ki bom trekam ki ai ki leja keren shwa ki selok shwa di enda megla ada bai warning ni bai de ki la pa ban weng si ki la ban weng indrai nim ong baro ki Asha ki batrekam lena kasih 4% dengan lagi la banan katu kan nimut ki bom trekam ni kumi kita ki Asha ki bom trekam long da kidan da kanong rem kan kidan da kanong rem ka daw ko biang bikin weng ka mereka mau mabaro ki rang bas nong ki weng ya ka bai di bat kan ni ki jing weng ya jing sha weng ki Asha hari kriman ki dan ki bot ki kisna ki basha Asha di ki bangi demand sementara kolong bai na kam da ki Asha ki batrai hok ki kam hakas nong ha ki man kisnong markum bakas nong ki recommend ki Asha ban trai hok ki kam kum bagila asyam hi ek benta batrai ban suma ban syakri ka kam banedan jing bentai benta bat ka health department hi ka bomot ki Asha ki ban ai jing trai ka kambiang di kenang ba kan wan ra ya ka jingungan ra ya hasnong athau ka wan ra ki jing trai ka ba so tenat ba ki trai masnong athau di kata ka di kamram ki Asha kada ki Asha ki trai kam ngim ong ba baro ba ki ban trai be ki ban bat be ka kam trai ka kum ka jing bishar ka snong di henrai wala ka taru tang na kada ba sha weng ta ni demands pada nak sarkar bakan ai kinjang notification na scam ki bala da ki weng ki ka bendan da ka taw ka biang ka ba kam dei ban ong batang na ka personal issue jong ki kin weng ki Asha ti ya kan ni di bana bila asyaran siru bangin la ngin bu bet ka grievances committee bang kata ka grievances committee kan pet bitik tang ya ki tu ki Asha ki masha weng kaman kishno per visit kasau spa tingka kadai tang season visit tang sisni bai kilet after let lishnong ta haka tuk sing kinyo tang sau spa tingka kilet light lishnong sau lishnong kamot tang sau spa tingka bai kinyo dan mar bikhaban pendat program na jong tang adiki live ho lishnong bikhaban pendat tina kata-kata kinhaban nek ki bun lishnong tang sau spa tingka kinhabyo tang sau spa bi kinyo di ana kabenta ki Asha Facilitator Union ya kata ru ngapadi kum kenong ai pojongki na going pors ke por ni judaran kat KF kemot ki Asha Facilitator Union jong Meghalaya hi ti makikim tadai ki Asha ki I mean ki Asha Facilitator babon dan tang kumba lai spa san ko tang ko Meghalaya ti kini ki kin hon ru ki demand si na kementa ka hok ka makam biang na pojongki na marba ki Asha Facilitator hi ki la dai kum ki trainer ki la li ai ji kai ki Asha man kishnong mentali li kalawan satu bitsi ki habli training sai ki rang basnong ru tinna kam takani ki kini ki af ki yo tang sau spa ka bai kali kata kin habal litur
arpos ni hakashi benai ti kata ka saus pa kiyo ru teng gidan kisnong mi bagin hab haya shanong kendong li makin hab haya ka jenghaya jong ki ban dan ban buk kali teng kelapo skin news pa ti kata kinamyo shu ban pandan kam haye ti ka fix anariam ka baki kiyo tang arja sanspa ti kinyo ai bai ba mi ki khon tang arja sanspa ti kala asmau long unfair la ni perkhat para priyogi naman maki kin hab mi na jong shnong kin hab det shiki bai pat kisnong ki hab det shiki benta shiki san kilon kilometer kan hab shum por ki banyat ki ja teng abanyat na kalenti kali teng khat ar kilometer kidang hab shim ti kan ni ka jeng ai jong ka sarkar gi na ka tang saus pa tingka ka mai kali teng la saus na elong tim sowa im shu ti tai fix anarariam mi ki yo tang arja sanspa ru since pamenta ka sarkar na anim ka napok ka department ki ong indang hap sanction ti kata ka sanction na do mana April kila awan ni ada biwan ni ngawan lang mangang ni ay kendo lang imandang amperin hiru ti naga department ki ong indang hap ya ape ka sanction ti ka basmo phla ka long bai ba ye kinong try hi man ka por ki pen biang ki reports every month happen make reports jong hi balik ka bai bala jong hi kin na ba ti kani ka peleran hi department dina kaliang jong comment ro ina kerpat bakan sosun ailam nam bagi asha facilitator bagi de ban em ban yo ikan jingba ka baman ka banan ka ban ka banai ban besar community ti kani ka benta jong arja san spa jong kiru kida smokhia hiru ban besar ki yang sem tang ka arja san spa menta kidan kf ki bomundan kepala sikin hapan besar lo jeng khon tang arja san spa ka perthai menta ka long show ka petrol menta kala nang ki pro khai ki jing thiet ki jing de ki jing thiet ki la nang ki dor te ka bai dai kanir ni da sosna irut na kamta ki EF ki badai ki asha facilitator ki baju pet jukmi bha ya kar kom trekam ju ki asha ki baju hikai ki asha ki baju budde ni ki asha tenna ka benta kane ki na kerpat hiru pa ki EF baro ki dana pedeng kata ka shatri ki bani dana ka jokwe ka union hiru ba ngi na kwa bagi ni trekam ni trelang bat ka David tang shi sen beset tang shi sngi bai ki let after let lishnong ta ha ka tuk sing ki ni tang shi south spot ka ki let light lishnong south lishnong ka kemudian tang saus pak tengah ben kini yo dan mal bikha ban pendat di program na jong teng adiki live pop tulis nang bikha ban pendat tina kata kin haban nek jadi bon tulis nang teng tati saus pak tengah kin hab yo tang ta saus pak bikin yo la ong ngi bagin demand special ka minimum wages di ngatrai nama kum bai la ong menta kasni in hab shong meeting ba chief minister ti la bu appointment ni ba chief minister nama ila wa chik ti pol bidan nang yang tu ba chief minister ni is out of station try dalong ko ba yung ni kran long minister dan balong yung persang ban push ban kran hakabai dai ba minimum wages nam bagi asya